U mrad bangsoh uba ju tip kum u Slow Loris ha ka ktien nongwei, ha ka miet sngi Ba-ar, u la leit ban kiew beit beit ha kawei ka trok kaba ïeng harud surok National Highway 6 ha Ri Bhoi, lehse ha ka jingpyrkhat ba ka dei ka jaka rieh kaba shngaiñ bad ba lait na ka jingma. Une u mrad u bym lah ban tip u wan mih nangno, u la kiew da lade ha kane ka trok, ha ka por ba u nongñiah bad u nongbud jong ka trok ki dang mih leit shabar ha kawei ka jaka kaba don haneng ka shnong Umsaw Nongkharai. इधर में रुका था ना अभी, हाँ। दो 5 मिनट हुआ, दोनों नीचे में आया, पटक से धक्का, इधर में सीट का ऊपर में आ गया। तो ट्रक का अंदर में कैसा घुस गया? वो तो घास का पास में रुका था, इधर पेशाब करने के लिए हम लोग। अच्छा, अच्छा, अच्छा। फिर इधर में वो निकलता नहीं है, रस्सी लेकर आया, नहीं पकड़ सकता है। फिर आके इधर में देखा कोई आदमी नहीं है, फिर देखता तो दुकान खुला है। आप देखा है कैसा घुस गया ट्रक का अंदर में? नहीं देखा है। नहीं देखा है। Ka jingdon une u mrad ka la pynkyndit thret ïa ki briew jong kane ka trok, ki bym tip shuh kumno ban leh. Bad mar mar ki la pyntip noh sha ki nongshong shnong ka shnong Umsaw Nongkharai ba kin shimti bad ban leh ei ei ha kaban ai ka jingïada ïa une u mrad. U Secretary ka shnong Umsaw Nongkharai, Bah Tony Shylla, u ïathuh ba ki nongñiah trok ki la pyntip ïa kane ka jingwan poi une u mrad, bad mar mar ki samla shnong ki la leit ban jurip bad shimti noh ïa u ban ai jingïada. Ki nongïalam shnong ki la pyntip noh mar mar ïa kane ka kam sha ka tnat Wildlife na Ri Bhoi, kaba la wan hynne ka sngi Balang ban shimti noh ïa une u mrad, ban peit thuh ïa ka koit ka khiah, hashwa ban pyllait biang ïa u sha ka khlaw kaba pajih na ki shnong briew ban lait na ki riew shim kabu. Ki briew ka Wildlife ki suba jur ba ka jingwan poi wir jong ki mrad khlaw sha ki shnong briew, lehse ka dei namar ka jingjur palat ka jingthang khlaw pathar da ki briew, kaba la pynduh noh ïa ki jaka rieh tngen jong kiba bun jait ki mrad. Nga kum u secretary shnong ryngkat bad kine ki samla mo kiba la wan ha kane ka office jong ka Wildlife. Ka jingwan ka jong ngi ka long ba ngi na ka liang ki samla bad nga mynnin ka janmiet, ki la don kine ki driver truck mo, kiba la wan ai ha ngi ïa kine ki mrad bangsoh kiba ong ha ka ktien Khasi lane uta u Slow Loris, u dei u mrad ba la sdang ban duna lehse hangne hapoh ka dong Ri Bhoi lane hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngi la ïoh ïa une u mrad bangsoh lane une u Slow Loris ka dei mynnin janmiet ha ka por kumba 8:30 lane 9 duna kumto ha mynmiet. Te kine ki driver kiba ju ñiah ïa kine ki truck kiba pynhap ïa ki mar jong ki napoh kane ka jylla jong ngi shabar ka jylla, ki dang leit shabar ha kawei na ki jaka kaba ngi ju ong ka Wah Shken, kaba don khappud bad katei ka shnong Kuinaiñ. Te katba ki dang ïa leit shabar baroh arngut bad u nongñiah bad u nongbud. Te une u mrad Slow Loris ngim tip u wan na ei, ki wan na ei, u la kiew noh shapoh jong ka truck. Te kine ki driver bad kine ki nongñiah kim poi pyrkhat ba u la don une u mrad. Te ynda haba ki la ïohi ki la kyndit. Bad kumta hadien ba ki la ïaid kham shakhmat bad la poi ha jaka kaba ngi don, ngi dang don ha pdeng ka jingïatrei, ha pdeng ka jingïakylla mo. Te u wan khot ïa ngi une u driver, wan khot ïa ngi, ong ïa ngi ba ka long, ïathuh ïa ngi ba u don u mrad ba phylla hapoh ka truck ka jong u. Te ynda ngi la leit ryngkat bad nga, ryngkat bad kine ki samla napoh ka shnong, ngi la leit ngi lap pynban ba u dei une u mrad Slow Loris. Bad kumta hi nga mar mar kum u nongïalam shnong, nga la ong kine ki samla ban kem, ngin aiti sha ka Wildlife. Te kumta ngi la kem te mrad, mynta ka step ngi la ïoh ban wan buh ïa une u mrad bangsoh lane uta u Slow Loris kumba ki ong, shapoh ka office jong ka Wildlife. Te lyngba kane ka jingwan aiti ka jong ngi, lyngba kane ka lad pathai khubor, na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong mo, ym tang napoh ka shnong Umsaw Nongkharai hynrei hapoh ka dong Ri Bhoi lane hapoh ka jylla hi, ba ngin long kita ki briew kiba ïajan lehse kita ki briew kiba na, kum ki nongshong shnong kin ban ïada khamtam ïa kine ki mrad kiba la sdang ban duh jait. Ym tang une u jait mrad, hynrei shibun tylli, shibun jait ki mrad kiba la sdang ban duh jait na kawei ka por sha kawei ka por. Kumta ngi donkam bha ba ngin don ka jingïatreilang hapdeng u paidbah bad na ka liang ka department, khnang ba kine ki mrad kin long kiba shngaiñ, khnang ba kine ki mrad kin ïoh ïa kata ka jingim, ba kin ïoh im suk la im saiñ lehse ha ka jaka kaba ki dei ban im lehse ha kum hapoh khlaw. Bad nga sngew ruh ban kyntu ba ngi hapoh ka dong Ri Bhoi mo, ha kine ki por, kine ki bnai tyrkhong, lehse ka dei na ka daw ka jingthang khlaw pathar mo, ka lei ka jingthang khlaw kaba pathar kaba khlem nongrim lehse, kaba shu thang kat kaba lap, kat kaba shem ïa ki khlaw kitab khlem lehse, wat lada ym dei ha ka jaka kaba ki trei ki ktah lane kaba ki rep ki riang ruh ki la shu thang khlaw pathar. Namar kane ka jingthang ïa ki khlaw pathar ruh ka pynduh jait ïa ki sim ki doh, ka pynduh jait ïa ki mrad ki mreng, ka pynduh jait ruh ïa ki syntiew ki skud lane ïa ki kynbat. Kumta nga sngew ban kyntu mo kum u nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi, nga sngew ban kyntu ba to ngin ïa husiar lane to ngin ïa sumar ïa ka khlaw kumta. Ba hooid lehse lada ngin donkam ban rep ban riang, ngin donkam ban thung jingthung ruh, lehse ngin donkam ban pynkhuid tang itu i bynta, te da leh bha khnang ban lait ban pur sha kiwei pat ki khlaw ki btap, khnang ba kan ym long ka jingpynduhnong lehse ïa ki mrad ki mreng, ki syntiew ki stud lane ïa ki sim ki doh. Kata ka dei ka message kaba lyngkot na ka liang ka jong ngi ba kin long kiba ïajan lehse bad ka mei mariang namar lada khlem ka jingim, lada khlem ka mariang ngim don jingim. Kumta ngi donkam ha ïa ka mei ka mariang kaba khuid kaba suba, kaba itynnad bad kaba shngaiñ ïa ki sim ki doh, ba ïa bad ïa ki